Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Uwei u shipai ka Assam Rifles u la ïap katba san ngut kiwei pat kiba kynthup ïa uwei u riewpaidbah ki la mynsaw ha ka jingbthei improvised explosive device, IED, kaba la jia ha ka shnong Shokhuvi, Chümoukedima District, Nagaland, ha ka nohphai sngi jong ka 13 tarik u Naitung 2026. Katkum ka PRO Defence Nagaland, kane ka jingbthei ka la jia ha ka por kumba ar shiteng eiei nohphai sngi, ha ka jaka kaba jngai kumba 500 mitar na ka khyrdop jong ka Assam Rifles Training Centre, ARTC, ha Shokhuvi. Ki saw ngut ki shipai bad uwei u riewrangbah kiba la mynsaw la pynkit mar mar sha Christian Institute of Health Sciences and Research ha Dimapur ban ïoh jingsumar. U Director General of Police ka Nagaland, u Rupin Sharma, u la pyntip ba katkum ka jingtohkit kaba sdang, la suba ba ïa u IED la buh hapoh kawei ka auto rickshaw kaba la pynïeng harud surok bad hadien kata la pynbthei. Na ka liang ki pulit ka Nagaland bad ki bor pahara ki la sdang ïa ka jingkhynraw bad ka jingtohkit ha katei ka thaiñ ban lap ïa kiba don kti ha kane ka kam. Haba kren halor kane ka jingjia, u Myntri Rangbah ka Nagaland, u Neiphiu Rio, u la pynrem jur ïa kane ka jingbthei bad ong ba ka dei ka kam runar kaba ym don jaka ha ka imlang sahlang. U la ong ruh ba kito kiba don kti yn sa lap bad pynngat ha ka aiñ bad ka sorkar kan ym ailad ïa kino kino ki kam kiba pyntieng bad pynsyier ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ki paidbah. Kane ka dei ruh ka sien kaba ar hapoh ka shi taïew ba ki shipai Assam Rifles ki la shah thombor ha ka thaiñ shatei lam mihngi, ha kaba mynha ka 6 tarik u Naitung 2026, ar ngut ki shipai Assam Rifles ki la ïap ha ka jingshah ther kuli ha ki riewkieng atiar ha Ukhrul District, Manipur. ज्यादा है सर, इनको इंजरी ज्यादा है, इनको लेना है, इनको लेना है। सर, उनको लेना है, इनको इंजरी ज्यादा है। आप निकालिए सर, दूसरा, आप निकालिए, आप निकालिए। दूसरा में, दूसरा में, दूसरा में। Tai khan nijok laga convoy blast hoise. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.